Pointing others to the eternal road. You try. Ginagawa kita tiga jam su Jisu jengin apa mentah. Hallelujah. Ni pada semua bilang baru saya siap baca Kidzo praise. Penyanyi ngoi try sisa bengila banyak kemen lang lem begini hep kebarat. Ni snok tilang ni kapo dah kaji kemen. Ni snok tilang kapo mentah dah kemen semu skongo. Kanungot bas tu nak bermain Jisu. Kanungot kita kemen mentah. Kanungot kita ngosi ru mentah. Kanungan kibawan dah kau bangasuan lakawan pamji mga bata ini memilih pun bobe yang awan sakit surprise kanungan bolong kumta. Wow, dan kanungan bolong wow ngasubang lit bahakit zo, ngasubang baham lit sikit zo. Very good dah. Fikir mana baru? Pinang aman ruai. Ublil ay mengi thli ban ruai. Ruai mengi kasur ban ruai. Ruai mengi kabor ban ruai. Let's go! You know, if we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Hey, once more. If we happy and we know we clap our hands. Strong. If we happy and we know we clap our hands. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Now twist. If we happy and we know we go and twist. If we happy and we know we twist around. And everybody just twist and twist and twist and twist and twist and twist and twist. If we happy and we know we twist around, let's go and twist and twist, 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 twist. Let's go and twist, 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 and let's twist and twist and twist, and let's twist and twist and twist and twist around. If we happy. Happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. Oh, if we happy and we know, say amen. If we happy and we know, we say amen. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we say amen. If we happy and we know, let's go and walk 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 and walk. Let's go and walk and walk and walk and walk and walk and walk. Let's go and walk and walk and walk and walk around. If we happy and we know we show to the world the smiling face that we have, that Jesus gave us. We smile and say what? 1, 2, 1, 2, 3. Ah ha. Boro, boro. Let's go and say it. Ah ha ha. Oh ah ha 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 ha. Ah ha ha. And if we happy and we know we jump, jump, jump. If we happy and we know we go and jump. 1,
1, 2, 3, let's go. And jump, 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 jump. Higher and jump, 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 and jump, and jump. Higher and jump, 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 and jump, and jump, and jump, and jump. Let's go and jump, and jump, and jump, and jump. Higher, let's go. If we happy and we know, we shake others' hand. Praise the Lord. If we happy and we know, and we really want to show, if we happy and we know, we say, praise the Lord, hallelujah. And if we happy and we know, we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know, we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know, and we really, and we really, and we really, oh, if we happy and we know, we dance and dance. Come on, kids, are you ready to dance? If we happy and we know, pen ki sangkai. If we happy and we know, pen ki sangkai. Barok ki badan hang ni menta. Kin let banyoro ya utrai. Ngin ya ro daka ba pen ki sangkai. Barok ngin ya pen ki lagi sangkai. Hagan ni ka pon menta. Ngin ya pen ki lagi sangkai. Hagan ni ka pon menta. Ngin ya pen ki lagi sangkai. Man shisha menta, but ngi pen ki kai singka ngin yero you try. La ngi kemen menta ngin ong yero you try. Tada ngi kemen shisha menta yero you try. Baro da kasur ba jam ngin ong, but kat bala ngin penla ngin ong kumno ngakwa banyo sngo pinong kumno. Yero you try. Pengko na din jong pinong yero you try. Yero you try. Oh yero you try. You try. Let's go, you roll, you try. Goodbye, you roll, you try. So she's singing on. Eh, la dangi commandment tangin on kumno. La la fikman si shaman ta pinaga buram bu trying on kumno. Namar ni im nagabenta jong no. Takadaw ngi hap on kumno. You roll, you try, hallelujah. Nginaga jingim tino po, you try, amen. Ha podono, ha podono, rong ha podono, try Jesus, rong no menta ngako. Kabri kiman ka po mo tangin ko rin Jesus nginong lang ha podono rong ha podono try Jesus rong no menta ngako chisha rong ha Donut try Jesus hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban dam sim hang ni ngawan barong ublay jo nga melong pa abril melong uba melong pa dayok melong uba melong pela melong uba pela tamya nga hang ni ngawan ban mani yunong siyam hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban dam sim hang ni ngawan barong ublay jo nga melong uba pabril melong uba dayhong melong uba pela tamya nga nginong lang ngamla syampang kanumisya kanumi namar kipo halo din kuna halo din
Nginong lang ngamla syampang kanu misha kanu mi namar kipop hello ding na nginong here I am to worship, here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God, you're all together lovely, all together worthy, and all together wonderful to me. Here I am to worship, here I am here I am to bow down, here I am to bow, here I am to say that you're my God, you're all together lovely, and all together worthy, and all together wonderful to me, all together lovely, all together worthy, all together wonderful to me. Trying man ay ngui me Jesus lam magni khep ke bar ken try manghilakan trawan sakriya me ken try ay ngui me tra Jesus basa ken tra do man khna man ta ken try ngila ai thu me ken try kila atip ye me ken try Jesus basa ken try ke war ken try ban snok tien ka po man ta ke chaka ban sakriya me ken try ngai ngui ngai ke buram me ken try melong beli bedi hok menyo jingro melong beli bekrau ken try melong beli ken try Jesus try Menyok ke buram baru akan terang nangi. Lembak ini kehap kibarat baru akan terang. Snok tilang. Bat baru kehap kibarat kenong langi. Asme ke buram. Ya asme ke buram. Hakar teng Jisu ngiduai. Amen but amen. Hallelujah. Ngina agak jangan tiring ke pose tuan Story time. Roy try? Roy you try? Roy you try. Ngin ayu stop tika bajam sha try ha gani ga for. Bau blai shi sha la long ubabha ha ga jem ka jongi. Ba na ka por na ka sngi. Umpa be ka ban ayangi ka jih kai na khting ga jongu ka ban long. Na mar ka khting ga jongu blai paro. Habangi shash kore ka. Habangi leru kat kum ka balat kho ha khting ga jongu blai. Ngilong kan ki breu ki ba start, ngilong ki breu ki ba janai, ngilong kita ki breu ki ba yo ya ka jing mentoy. Bat ka jing kerku ha ka jing em ka jongi iwei pi iwei. Sa isien pa ngi plias ngau pai pi, sha ka ktien ka jong utrai, sha ka jing hikai na ka Bible. Lamba kini ki kena Kidzo baro ki balai wan ha ka ni ka por ban shash kor ka ktien ka jong ublay. Amen. Ni ai ngo you try but people like ka por ban wan ban shong ha ka ni ka jaka ban shakri ublay. Nama dei kan ka way ba ublay kwa nangi way pi way bangin long ki breu ki ba shakri kan mau hakapor ba uni usaitan am ulawan ban penshoy ya ujisu kan mau ulawan am usaitan ban penshoy ya ujisu hakaba khadu ujisu am upen sengap jar ya uni usaitan da ka boong deitang ya nungin shakri bangin mane deitang ya blay. But haba uji su ong yo soitan wong, deitang yo blay. Ya uba men shakri, ya uba men mani. Dehang ta uni usaitan ula liam no, umla shu ban penshoy yo jisu baru haban i no ya uji su marway. Pi haba ngiru ngisngau thuai kata ka jing koridor ka ban shakri yo blay ban mani yo blay hang ta ubaman am usaitan umla shu ban wan ban penshoy ngi. Tanungon ngis ngau tana ban sha penshoy. Dan bas ngau tana ban sha penshoy. Ngim kwa am ban dan bawan penshoy ngi. Ngim kwa ban dan kantam usaitan am ba usaitan un wan ban penshoy ngi. Na marhabangi hab no ha ka jing penshoy am ngilong no ki ai. Kumbau jisu ong dei tang ye ublay bangin mani bangin shakri. Te kamo ladangi hab no ha ka jing penshoy usaitan am ngilong ki beri ki ba kumno kibam mani kibam shakri yanu yau blay. Haka ktin ka jong utray am haka Bible. Kam tame haka testament ka batmai hey ba ujisu wan ra ki jing kai ki babun. Kabalawan ra ban pen kala ya ka jing em jong ki breu.
Pite babangi shah skor keting ke jong blai. Ki beriu ki sa kum jo ni ki kelan ya. Kawan rabe ya kai? Ya ka jing kela. Mau ban pai syaka ba ne ke basneo. Ban pai no syaka ba? Bat kita ki beriu, lani ki kena, ki pala yo ika jing kai nak tin jong blai. Ki sedang ban le no ika ba ne ke basneo ne. Ha? Kin sedang ban le ke? Ban wa de ka jing ba ne ke jing sneo ne. Kin sedang ban wa de ka jing ba. Mut kawan rabe ka jing long ka ba? Sneo ne ba? Ka ba? Namar ke para ka ba am kawan no. No syaitan no blai na. Kawan bai na blai. Hanai pitep. Dan bat ki beriu am. Haba pikiran tan syapang ujisu, lani pikiran tan syapang ka Bible. Kiong kumno? Kiong ngis ngolong kelut ngau tat. Pite keran bitang syapang Bible, keran bitang syapang ujisu. Kabane bas ni ban keran bitang syapang ujisu, tang syapang ka Bible. Kadai ka ba? Kamdan jing sini eru emang ta. Hanrei kidan pat ki beriu am ki bamla ban pediang eka. Kiong ni so tat pikiran bitang eka juish ka ju keran bitang syapang jisu, tang syapang ka jing manit, keran bitang syapang ka jing syakri. Mo ki keran kis ngau tat. Dan ru haka po jung ujisu. Ba ki beriu am kim sola pediang dia. Ba uni ukran be syapang kata ka hima ka jong ublai. Ba balai don kam be ban kala ka bamut. Balai don kam le syaka jing ban baptis. Balai don kam ban le be ka babhaya ka hok. Mau ban pas ngau bha be ta ublai ku pa. Mula sedang menikai ki Tena pedang kita am. Na don we beriu. Ubam kwa ban pediang te ba uji su hikai ya kita ki hikai. Bat uliam no kwa ban wodong. Ba ban liam no ban wodong ya uji su. Lani ya kaban tunjuru. Teng am dan ki beriu ki tunjuru. Hakaba keli jingkeli. Uniu syaitan hamatayas. Lenong ka basau ula wan ban penshoy ya jisu. Ken mau? Awan ban penshoy u jisu. Bat ulat tenjuru dah ki babun. Ki jingong bat ki jingkeli. Handai tangun syaitan. Pite bunyi syaitan am upun dan kam ya ki beriu. Ya ki wei pat ki beriu. Ban wan ban tenju ya jisu. Laja ka wei ka jinja. Kabalat ho halukas lenong ka ba shipau. Hai? Ka gospel kat kum ulukas ha ka lenong ka ba shipau. La batay hang ni syapang uway beriu bala wan hau jisu. Mo sngap ba. La don uway beriu wan hau jisu. Ukwan man keli jingkeli dia. Handai uklang wan man keli jingkeli ban yo jubab. Handai ukwa ban tunju ya jisu. Uniu beriu ukwa ban le ayu ya jisu. Ukwa ban tunju. Ukwa ban le ayu. Ukwa ban tunjuk. Ban tunjuk mana you? Apo school jong PM dah fila ada pule nong hikai la ada batai. Mo si chapter la ada. Hadin si kelinem ju kelina. Bala ngau thu nam. Did you understand? Ban ngau thu kiliam no kino hikai. Ki keli jing kelina. Ban te bala ngau thu ne klam ngau thu. Ki kwa ban le you? Ki kwa ban test. Ki dan nam class test. Judan hakini ki class test kino hikai ki kwa ban lam no ki kwa ban tep kan no fifila ngau thu ki kwa ban tep kan no fila shashkor ting pat kani ka wan ka jing tunju ban tep ba fila shashkor na kam shashkor ba mo lani ka badai na ka bamdai ting ka la ru ban wan rai ka ba ting ka la wan rai ka ba sneu ka jing tunju haka lukas nong ka ba shipau lak danu we ubreu ubala wan hau jisu ban keli ka wei ka jing keli. Mo, bat kata pen syam na lukas shipau ka dukhat ka ba arpusan ter. Hei vo jisu la ai ka wei ka parshi. U ayu u ai ka wei ka parshi syapang Samaria uba bah. Uai unong Samaria uba bah. Bangeng ngila jios ngo syapang uni unong Samaria uba bah. Bon sinam ngila jios ngo. Handai pite balai jisu ya thu syapang kane ka parshi la nega jini ka jingi thu khana syapang uni nong Samaria uba bah. Shabu jisu ni thu syapang uni nong Samaria uba bah.
La don we breu wan shao jisu but wan ban keli jing keli. But wong ngakwa ban tem kumnu ngala ban yo jingim bymjukut. Ukeli jing keli you? Kumnu ngan yo jingim bymjukut. Kanungot kwa ban yo jingim bymjukut. Kanungot, raise your hand. Ha? Ngangen piru hakani kapor pi ong ngarung akwa ban yo jingim bymjukut. Namar dei kata am dan menu buku ban yam. Ha, merong akwa ban yam no. Dan dan am ni barong ikwa be ban lem no ban banginum yam. Handai pitem. How Jisu kani ka kubor ka babha. How Jisu unu breu balangnya ha bala pediang ni onam yap onam jot shu ka bomodi you onam yap Johannes lai kan riu kong kumnu Johannes lai kan riu John 3:16 kong kumnu come on ini ong lang naba ublay ulait kata ya ka pertei ba ula IT no yala kun balaka merwe but uba nyet ha onam jarshu hanrei yo very good một kumnu ban yo jingim bymjukut nging la tep ambaro kumnu ngila ban yo jingim bymjukut tang la da ngila nyet very good tang la da ngila nyet hanu nyet ha mau dieng sngiu banai dei van nyet tang hanu tang ha ublay ku pa ula pha no hang nia perthei ban bani mingi ya blay kun ubadei Jesus Christ Henry uniu we ubreu padam udei unong ya sa te dei nama kata ku ban tunjuk you blay ya Jesus no ya sa de manu pitep no ya sa một lawyer kanun ku ban long lawyer dan ku ban long lawyer dan ku ban long doctor ku ban long engineer ku ban long teacher ku ban long nurse ku ban long pastor ni barong ku ban long ngin dalaya he ban long lawyer ru pitep manu beri lawyer jungi haka bible so manu beri lawyer jungi blay very good jisu ngira yo uta unong yasat ni sham ha jisu hanoi la danu way pat lawyer ta unong yasat ula wan ha jisu ko ban tunjuk you jisu te wong ya thulam sayenga kumno ngala ban yo ya ka jingim bymjukut mo namar me de no hikai ya baro kani me hikai shphang kata shphang kani shphang kahima ublay shphang kahima ki beneng te ya thu yang ngaru kumno nga pat ngala ban yo ikata jingim bymjukut but vitep jisu uklamong la dami ngai no hanga men yo ka jingim bymjukut mo Hana jisu hang ni wong kumno vitep ndau la ya chakmat la dangin pulih ka bible na arpusa san ter jisu wong kumni hau tu mimpa ju pulih ka hukum hau tu mimpa ju pulih ka khting ka jong ublay namar hang no ngin sham ya kalenti shau kpa hai ngin sham hey vitep kane ka bible kade ka ka khtin jong no khtin jong ublay kane ka kadauru ya ya kalenti shano shau blay kadungun filaju pule ki tu ki stories ki jia tu khana bade shphang ki treasure hunt kan mau hakini ki jia tu khana shphang ki balet ki treasure hunt judan ko we ka jaka hey balatap ya ki treasure mut ki kindan ayu hang tu ha treasure pisa dan diamond yes dang ta dan ksiar dan ki coins rubies yes dan ki shibun ki ba kordor kindan me ki balong kordor ne ki bam dandor ki ba kordor de namar kata ki liban what ki liban han ki kita ki treasure henry ban yo ka treasure dan kam bandan you dan ka ning kong bandan you dan ka map lada yo no to ka map lada yo ko ka map dan ko ika jingya to khana shpang we khna
Mau wek na baret. Udan tau kpa jong u bala pang ba shitom. La jan yap no. Te don uwe doktor bala wan man suma tau kpa jong tau khna. Te Henry ke bas ngosi pat. Uni ukpa na marbola shitom umla shu ban trei. Te uni ukpa pat udan ke weka kenja hotel. Te bam ki hotel ki beri ki juan ban chong basa hang ta. Ki sa shi met armet bat ki lek no shala ka yeng. La ne ki lekai. Te utau knaru udan ta ka hotel Henry bapli ukpa jong u shitom palat umla ban pe kata ka hotel. Te haban le amnu u haban pe no utau kna. Bat ha kata ka met pat ka we ka met shwa bo ukpa jong u unyap no. We ubri uwan. Wan ban sa ha kata ka yeng basa jong tau kna. Bat uniu ubri ru hang tau yap no. Jayu utau ubri ru uwan u yap no. Bat uyap no pite balai na marba ladi palat. Ladi buat kata-kata ladi buat kata-kata bakata ka jingdi jungu kala kalalong bi ya u bat kala penyap no ya u. Hanrei ka bakamen panam tau niu khna wala da niu beriu la yap no. Uniu beriu padam syabon yap ula bo e ka map. Udan ayu dan ka map. But kensan haba udang lum tu kamera jong tau beriu haba udang lum uyok ka weka kot badan map hangta atau ki cross dan ki ding wala ai ki sign hangta ti la khot tau doktor kan ubadang suma de kupa jong uong I have a bad news for you my son laong mo ngadan ka khubor ka ba ngosi bha nam ta jong pi ko khun bat kata ka khubor ka ba ngosi de ke ai tharai ukpa jong uru ula yap no. Bat hooi utau kena ula ngosi bah balayap tau ukpa la ngosi bah. Bat uang mentah manu ban pet syu enga ngamdan badan syu imei rumdan teman para rumdan bah yang basem rumdan dan tai ni pa itaru la akla no dan kat kani ka hotel ndai ngamla ban pet na mangadang kena. Te hadin arski laisli nda ula kam duna kataka jing ngosi bado no ukpa. Uniu kena ukan mau yang kataka map. But ulet ban peni tau doktor. Namaru itu tau ni doktor temo. But ulet ban peni habau le ban peni utau doktor ong na mi yo ikani. Mem tip kani ka deka treasure map. But hang ta na do kataka snipat kala ga jing jong niu ikna balai. Namaru ni doktor bau niu kena batau paralog jong utau doktor. Kilaya let banwat ya kataka treasure. But kilaya syamru kaksiar ka rupa. Ki maulu nai ki bakodol ka pisah ka tengkashi bun. Kila yo. Tenang ni siya kamat pat. Kani ka jingim ka jong unik naam. Kala siya. Balay namar ba? Ula syam ni kay? Ula syam ya ka? Treasure. Mo? Ula yo ya ka? Treasure. Namar ba udan ni kay? Udan ya ka? Map. Treasure map. Pitip namta jongi ru. Treasure jongi di mano? Mana beri spa jongi? Very good. Henry ban syam yu ngidan kami kay? Ya ka? Ban yok ka treasure ngidan kam kay? Map. Pekani ka Bible ru kalong kum kay? Kalong kum ka? Map. Lada ngila pulib hai kini ki science ki bla tho ngin syam inu? Ya blay. Good. Te kum ju ru kalong. Hang ni habangi pai biang pat chaka ketien ke jong blay na Lucas nong ka ba? Shipau. Ba uniu lawyer. Mau niu no yasad ukli jingkli you know Jisu. Ba kumno ngan yo kay ka jingim Bymjukut. Te hang ni laban ong ban syami kata ka jingim Bymjukut kamut kala longkum kay ka treasure. Mau ban yo kata ka treasure. U Jisu pat mentaun ayu ya ban yo treasure na ayu. Ni kong ai choi kay ya ka map. Tas ngap ha ka map. Ban yalam ban yo ingi kataka jingim Bymjukut. Uji suang hau to mem shum la pulia la thoyu haga ktien jong blai hau to mem shum la pulia kita ki an ki jong blai ki hukum ki jong blai ko ong gum no. Bad uni u lawyer mau de u lawyer pi trai u de bri basta na babin na. Ban long lawyer haban start te undi u bri ru ong ngalele ngabasta ngala pulia ki an ki hukum ngatep u ong kum ni. Uang kakting jong blay la ni ka hukum ka de kum ni. Ba men i yela u try u blay jong mi daka
Daka ai ning kong daka donut baro. Nang tangin i jo blay daka ai. Daka mensim baro. Very good. Nang tangin i ru jo blay daka por baro. Ngin i ru jo blay daka jingmut baro. Hadin katapat ngin i ru yunu. Ya para marjan kumba yunu. Kumba it yalade. Very good. Hang tao new lawyer uang kadai kata ke hukum kong. Mo? But uji su uang right na wrong na kata. True or false? Ha? True or false? True. Day nam day? Day. Very good. Uji su uang o kata ka badai. Kay ka bami ong ka badai kumta. Bami ni ju try ublay jong mi daka donut baro, mensim baro, daka bo, daka jingmut. But bani du yo para marjan kumba yaladi. Tehan day hang ni pad new lawyer. Sngohun. Mom sngohun. Ukwa shushu ban tunju ban test shu ya uji su. Baru ong tiyo thu nga. Manu badai utau para marjan. Mo. Namar bani ju ublay ngila sngoh thu. Handai ban ik pada para marjan. Manu tak ki para marjan. Pi itu nam ki para marjan jong pi. Itu ki neighbors jong pi. Ha? Pi dan am ki neighbors. Ngi baro ngi em ha ai. Ngi em ha ka neighborhood am juong. Am? We live in a neighborhood. Am? Tingi ha ban ik nam kita ki para marjan jongi. Oi ne am. Handai ni lawyer am ukli de wang manu sisa kita ki para marjan jonga. Tang kita ki basa ajani yang jonga. Kita ki di neighbors. Para marjan muriyo. Tang kita ki basa marjan jongi. Am? Uji suhang ni uyat ho. Uang para marjan mut kumni. Nang ta usaay pa de kanika parsi unong samaria uba bah. Unong samaria ba kumno? Uba bah. Tega jingin tu kana. Siapa uni unong samaria uba bah de kumno? Balaja ka wigas ngi uwe briyo. Ulawan hiar na ay. Na Jerusalem siya, Jericho, mo babanya jingyat, mo banlet jinglet. But hangta kajayu yu uni ubriyo, la shem kinong luti. Manu? Kinong luti. Mo kinong luti. Kilay wan bat kilay attack yu uni ubriyo. But haba kila attack yu uni ubriyo, kila tu lut lesi jong ki baro kat ba udan. Nang taum ni tang malasyo tu yu, hadu belapan lengkod yu. Haduk ki jangan pong rum dan syu la lung khoi tau brio. Banda kilai syo kilai da du am la pen mensau yo ni brio ki e hang ta ban lem no ban yap. Ki e ban lem no ban yap. Bal kilai ya pet no man ki tia. U tu la sakut hang ta stang ban yap. Henry wan uwe brio ban ya nang ta ban la yo i. Hakini kiski am haba pi yo i la ju inam ki videos by accident. Neki brio jaka banyarap ki bun kam mandeyu. Ki bun kam balem no? Jaka balik banyarap itu ki brio am ki bun kam ban ring video nang tas post apa WhatsApp status banang accident mensau brio misnam. Henry klemlet ban yarap. Hang niru ulawan weu lingdo. Wan manu? Lingdo wan ya ling banang tadi. La ini brio la mensau menjan. Astang ban yap. Handai uliam no le se ulai i hang ni te dan ba uyat no. Uang ani ngas ngusir kai ni beri balung kot ni la misnam do nai la jingam ngan ya no. Am jakaban ban ngosan e mo ban ban yarap. Liam no ikiar no dia. Kanungut judan baliam ta. La dadan ba ur manu. Jakaban le ban yarap syurki no. Reki no kirki ben balaur. Jaka ban lay ban yara ba ani fila or na fila mensa fila mong nang no pani ai ni ngan pen kem ani pen nyat liam no reke pen ban kia reke bau ni lingdoru ya kiar no nang ta ulai nang ta wan so we breu ba ar utaru ju udei lebi uni ru breu liam no ulai ban yara biu tau breu ba mensa uru yai lat no nang ta na utau breu. Handai kabalai sien pat wan uweu nong Samaria. Wan manu nong Samaria. Bau ni nong Samaria pat uliam no uklam ya lai nang ta. Uli ban mare wud. Ban let ban yarap ya utau breu.
But tang basyu yarap pitep udah lej, udah penyat, udah pensop. Bada taum peniang yes. Tang kumta. Ban omong ngala pen lelut baro, pitia hang ni, ya dan menu-menu buwan ban, yarap. Yam. Uni no samare uliam no, udan bat kata utau, merat jong u bau, ra. Telesi udi ukulai ne, utau kada ne, nu merat bau yat. Bat ulak pen kentil, ya utau beriu hang ta, bat ulet syakawai ka, Yeng basa. Kung mga itu story MPP mana uni kena badan kai ka hotel kau ka barat. Mo. Uni beri ru la let ban. Bu yu ni u ba mensau ban yo jingerap ban kemi yu. Ba dei tangkum taru IP saru yu ni beri ong pe chene ngan IP kani artengka ha tu ko porte ka di ka pisa ka ba he ba. Mo. Ndai bang tang artengka yo yu tang artengka yo tang wishing gum. No, haka tu ka poram artengka ka dei kapisa ka ba he ba. Baru ngan ai ka ni kapisa la dadang don kam shushu ngan sa wan ngan sa si. Mo. But late no. Te kata ka phashi ka kod hang ta bo jisu kli u ni lawyer yu ni nong yesa ju ong te yus khoi ngaman ta. Unu na pedeng kini ki laingut la dei para marjan. Ba uniu lawyer, ani uniu no yasa uang kumno. Uang kumno, uang uta kan ubale isnei u. Manu? Uta ubale isnei. Kis ngau tu dong jingmut isnei? Ban le isnei mo dayu? Ban kloy ban? Yarap. Very good. Ban isnei ka bumut ban kloy ban? Yarap. Kumba uji suru la isnei yangi kata-kata uwan ukloy ban yarap yangi. Ukloy ban yarap yangi. Bat hang niru uji su klam ong ye show you new brew ong te meru kilet mele kum ju. Kaya ka jingkli jong new brew ningkong? Kaya ka jingkli uji su? Kumno nganiyo ka jingim Bymjukut. Good. Hakabukut pa uji su pa ban le you new brew? Very good. Ban le amno? Ban kloy ban yarap ya kibril. Kamut ladangi ngi kloy ban yarap yunu. Lani manu ki kloy ki ban yarap yangi. Kita kan kidei ki para marjan ki ba shisha. Kidei ki ay? Ka hukum ko ang kumno? Ningkong iye choyo blay nang tangin iye jenu? Ya, para marjan. But para marjan mur kita kiba kloy ban le isnei yangi. But ngiru ngi kloy ban le isnei yaki hang tangi long ki para marjan. Tenganget ha kaniga por kaniga jihikai ka bangi yo bangin long kita kiba syempang manu badai ki para marjan jongi. Barhabangi sngotu dan manu ba kloy ban yarap yangi. Ngiru ngi de ban le kumju yaki. Lada don manu ba le bah bale isnei ngi. Giben pai kliang na ka basneo. Giben pai kliang na ka basneo. Giben pai kliang bet da ka ba bah. Telada uji suha ka baning kong ulawan ban le isnei ka jingim ka jongi. How to ngi ban pen pai kliang na ka basneo yu? Ngi ban kan mau ba kanu blai ula le bah ngi. Ngiru ngin le bah. Ngin le bah no? Ngila ban le bah Jisu. Ngin le bah no? Pite bah bang le bah no? Yaki para marjan jongi kabut ngi le baru ya no? Ngilong ngi em ka jing em ka bas ngo ya Jisu namar la le bah yangi. Tingli ban ai ngo yo try ha kani ka po ya kani ka jihikai ba try la hikai yangi. Ba kumau blay ula iye jangi ba ula le isnei ha ka jing em ka jongi. Kumju ngiru ngin nang ban iye jo blay. Bat ban kloy ban yarap iki para marjan ki jongi ban le bah ya kiru kumju. Ini ban ai ngo yo try kani ka po piru pinla ban ya. Snokti lamban ni ban duai ban ai ngo pan bona ublay ba ublay un penlong shisha pi. Ki ba iye jo try bat bale bha bat ban eat yaki para marjan jong pi kumba pi eat yala de. So everyone let us join our hands and close our eyes. Bat ngin le ban duai. Ngin ong lang try Jisu. Iwan ban ai ngo imi. Ya kaniga ktien. Ba mela hikai yangi. Try. Mekwa.
bangi baro ngin long ki breu ki ba ie jame daka donut baro daka mensiem baro daka bor baro bat daka jingmut jongi ru bat ngin ie ru ya ki para marjan kumbangi ie yala de try penlong yang ngiru ki ba ie jame kumba mela ie janga kumju nganang ban ie ya ki weiru kumba mela le bha ya ka jingim jonga ngaru nganang ban le bha ya ki wei baro ki badon hayeng jonga hap ki badai ki para marjan lani ki para banget lani ki parlok ne ki bhayeng try nginget habanginang ban pen kongu yala dia ban leru kat ba la tho haga ktien jong mi kum taru mekular ban ai padengi ka jingim Bymjukut haga tengu jisu ni duai ni ai ngo eme amen haga niga por shwabengin why no ikaniga jing shakri ni duai ru na pedeng jong pi wei la da fi don haga met ka bam kol bam kya haningi kam kanti bangi duai bangi pen bena haga niga por baka met jong pi kan pediang ya ka jing pen kya na badai u blei u jisu bat na mar ka jing jingam snam jong u bala pen kya ya ki jing pang ki jing stam ki jongi baro inget bo try ip halaga ski ka met ka bukot ba kya pin long ru ki kena ki ba shampang ki kena ki ba start ki kena ki ba penlut por haga ktien ka jong u blei ban puli ban sha skor ru kumju haga ni ga por da ka ba kurku no pi wei bagini shampat haka wei ka ktien ka jong u blei nang ni baro ngini ong lang kumno bye Isaiah Sapong Lai po way Ngin ma re ngim num so thach Ngin ya ngim num so an Kat ka ba la pen thamai bor na utrai Na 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 Yang next camp bap la yo jingkat ku Ngin say simbiang ha ka way ka por bye